Jingduk ha ka jabing ka khamsar khai bane ka jingduk ha ka plengja. Kumshi benta ban rakhe ya ka National Farmers Day menta ka sngi ka Hills Farmers Union Central Body harangkan ka HFU West Coast Hills District kelalej ban penkuburam ya uba Spingwell Kar Marshra badai Vice President jo ka HFU West Coast Hills District bali yo pediang dangshen ya ka Krishi Jagrans Millionaire Farmers Award Hajar Arpulai kaba udang dep ban wan shim na nong ba Delhi ha ka nriu hadu pratrik uno pra Hajar Arpulai ha ka te ke jingelang penkuburam kabala penlong haying sa jongu ha maudu West Coast Hills District lai don lang General Secretary HFU Central Body ba Alphon Booth Carcentiu u Zacchaeus Tempoin President West Coast Hills District ulum lang Kars Imli ubadai u General Secretary ka West Coast Hills District u President Riangdo ba Pascal bat uba Shanbor Lin Khar President Nongknum Circle bat kiwei kinong rep nakadong katany kibaya don rangkat hakatay kichingalang Kajingyo jong uni urang ba ya katay ka kusnam kalong kajingkemen kabakraw ya baro kinong rep hakajala hi baro kawai. Nado ka horticulture, nado ka agriculture, bat kiwei. Kibala itu ya kakam kajong masping bonpoy syadu kani kaburam. Nasngaw ban ong hangni bakapor kam daysu bangin ong ba unong rep uday unong rep bapli. Henry kapor kaladay bangin kelatia bangin keladam. Bangin ong ba unong rep uday uba ai jingkermen ya kari pada ya kajela hi barokaway. Lada ka sarkar ka kam ba prapau persen kini nong rep ha kajela. Akwa ban pa ya kani ka kubor. Baka sarkar kaladay ban ito kerpang ya unong rep. Baka sarkar kadai kaladay ban dan ki skim ke bakerpang ban penbiang wat ha ka portalang kenang unong rep day ban rep tang hakapor lior henrei unong rep sedang ban rep no wad hakapor telang ru namar kata ngiwan hang ni ban ai mensiam ya kayeng kajok imasping dangshen ngalapek ya ketuka video ban ngai kublei ya ki media hingba khamtam yo batisi ubalawan ban yo kajat hadu hang ni hasnong maudo bad ban wan sim interview ya ikun jong i bat ketu ka ai mensiam hadu kata-kata namar ba ikun jong imasping ya kakam hikai bat yarap yokpa nakabentapan penhe kakam rap kani kalong ke kubor ka bakraw hadu kata-kata badai namar kata-kadaw baka hil sama union haka Meghalaya Farmers Day kala ai award ya ikon yang imasping ban itu ya kani kakam kaba ile bat budin ya kidin jap kidong kupa para nong yalam aringkat baka na central body bat na ringkat bat ka jingit lang jong bat ka district ngisngaw ban ong baka ni kadai ka sngi ka bansa ken mau ya ka district jong hi brokaway bangi yo ban le buram ya unong yalam ujongi ubon ra ya kat kani ka buram ha ka jelahi ka brokaway dangdan sekiway pat ki paranong rap ngit scam baki sngi ki banwan ngin sayo ya ka ban itu ya kiro bat ban ai ya ka kti ka mon ka kti ka diam jongi naga ban itu yakin nong rep yaki kam kibaki kilale kum kinong yalam bat kum ka hil sama union ngin yeng ha kanong rem ban kentiyo yaka yo ka kot ka jong unong rep ngin yeng ha kanong rem ban kershan yaki nong rep habaki dan ha ka jing e kabaki kerndo bat kum ka hil sama union ngin yeng ban ai mensim yaki para nong rep kibanang kiyo bakin kiyo nakaway kapor sa kaway kapor Tetang na kini kikintian kibakendiat ilong i-program ibaret Henry nasngaw ban shim kani kakabu ban ai kublay Christmas ban ai kublay snem tmai uban sawan ba unlong usnem tmai jong ka jingkemen usnem tmai jong ka jingwan ra ya ka baha kamiat ha katung katep bat usnem tmai ubon ra ya ka jingkermen hakinong rap Tetang na kini kikintian kibakendiat nasngaw ban ong kublay shibun masping ya kani kaburam kapapilawan ra bat kanlong ka jingkermen kapakraw hadu kata-kata nakabenta kinong rep kijongi hakajela IT lut met bat mensim nakabenta kalaway la jong nakabenta ka jing maha nrei ka awat maki kimyo
kadai ka kamram jongi kum ka kunhun panwat ya kini ki nong rep ki bala rep sisa wat badang isa keren bain home minister batang ki duplicate rei kidon ki nong rep jongi ki bala tre sisa ki badade sisa ki nong rep ndai ba mangingin dai ki nong rep ten rei ngasarai ngi ki nong rep ru nginang mariam sut Minang barem sut. Pala da barok kinong rep ngi trei hadu banginda nginda long breu nginda kiu sejarong ko bala basping. Ai burom millionaire. Hang tam dei tang wiriam sut. Ni syong kali yong. Dei tang minister ba syong kali yong. Mangi ki nong rep ru ngila ban le kata. Pat kata kanuksa ngila yu ino basping. Ubala trei sitom rengkat bat kajing sempang kumno pania cak perang berkakam. Bat kadai sa sisin ngayai ban kadai ka kamram jongi kum ka kunhun ban wat ya kita kinong rep sisa kiba dei hok ban yo ya keburom haki benta pa pero per ngin sa tre sitom ya kata kawas ke sihil kadai ka bayar kam dai ka basuk yangi ban lej wat lej tam uwei nang ni uwei nang tai ka simpor ten rei ni hap ban ya tre sitom kidon ki kendong tin serot kibala long millionaire hi daladi kiret tang hakper la jong kilong millennial ndon ba yo iya ki rei nilecha kitan langja mangki kidon la ka jong ka position la ka jong ka jingyo but teng ngi kiba yaya ja surok ngi sio kuma ngi yo onut rei ngi don tang we kulom sat ha sadam pala daya takim dan itu kinong rep ha kinong kendong refer kidon lut undai tang kamili kata kaspa ba la ban sei na kaplan rei kaspa kabadon hakper kabadon hasem kabadon ha ki benta ba fer te kani kajing pendi syahmat kajing trei sistem jong ba spring rengkat bat kakper rengkat bat ki office ba fer ka teknologi ba don ha khmat jongi ila pendon kamlut bat idei inuksa na kabenta jongi ngin ya trei sitom bat ngin ya kersan ngin ya penkiu iwe hamtam ya kinong rap papli iba jauh sep jauh sar barok cisngi ba makiru kinyo ya kemensim ban ya trei omtei nang ta ka jing mentoy la dei rei hamtam ya jing mentoy jong ka imlang kasalang kumbangi la yo i la sakhi da ka jing trei sitom jong ba spring ka jing cha kren bain ru ka basir kai tinum dei ba spring ka jing sha kawang ketik ka basir kai ka jing sha keno tu ka basir kai namar tang sul along nong yalam te la yo sabi hang ni la yo sabi hang te la sa keno tu 4 pli ka talaru kata kadai ka bainong bat kalenti bang haban yo anre ka bainong kadai ka jing yo i jong ka perthei ya kata ka jing tresi tom jongi te ngam kibun ki ai bigina nang ya jam si jam arjam man la ka jam bangi ya ni kiu sa prang rekat te menta undan ai ba swing bangin plus biang yang kata milianar pan ayapi nyimdan kata nrei ka burom jong pi ba phila yo ka 6 milianar kala dei kajing ai mensim yangi ba mangiru ngi haban ya chaprang ya kata kabenta bat long ma pi unong yalam jongi ngala ban long presiden rei habi alam ma pi ya kata ban yo milianar nang ba ikam marokot kinlong ki basaiso bat kinong rep kinlong sisa kita kinong sa dayo i sisa ki lok ki jor ka perthei ki yo i ba kinong rep ki dei ki badon kam na kabenta
ka imlang kasalang yaladi kakot kakya kumalong menta kakot kakya niyo i kahir day namarba kambiang kabam kinong rep kirep dabor menta ngamtip kano hanong kenong tedangdan nrei ngimyo isu kitlong kisenrei menta namar la dong lupa hadabar ila dan kam ban phai di wan phai biang ukrai ngayo sengau tang ha kipor bang dang rit kat ni ya ukrai bat latung ya ukrai namar ba don ja ki ong kitemen kamut ba don kam nrei hakat jingduk ban si nrei menta ukrai ulong we la pensisa ba ukrai udai ujing bam uba teimet uba don lut ki vitamin ki bamangi ni don kam bat ngilaj na bar ok kijing pang melok kijing pang chini kijong pang sosat kumong wengi te kita bar ok kidei kimi hina per jonga kimi hina per jong pi bat ban pensisa bangidei sisa kita kinong rap kiba dei sisa kinong rap original ni hapan pen ida kakam ban pensisa bangim dei ki duplicate ku makenok hakajaka bangin dom yo dong kenok ni dei ban tresi tomba nyim dei kum kita hajaka ban yania ni pen ida kakam ban pen i ba nyim dei ki duplicate Matrengak ta ngale ekanu kanoru ngamdon ka sim jong ka ching snoke ningadon kam sim jong ka chingareng kat paro kum paralok nurep te ngapa tang ekane ka kubor ka banin kong pakawei ka longying bade kinurep ngidon kam badikai la ki jong ki kun ti jongi kiban yesim menta pat kikmik pa pantri bang ta dane kabakong santam ka bentag ba ngidon kam kun kikmik pa kade ka skul ban pili mar klem ka skul unong rep unum la pane ikat kun ka cingai ka po te kam kutang menta yo le se pin sawan biang hang ne namar hau ne u January san hadu nyo tarik na kane ka chu ka ying kimi biang ngane tu no menta kimi biang ka wei ka kun ka ban ye simbata kum ka progressive farma abeolo hau ne January te kanang teng na ka pot kamut na pen i baka nuksa ka ba bakine ki ba chnong ki ba tau ki briu jongi ki ba po ka district kapo ka state bro ka wei idei ban don kane ka jingi te ha ka kamrep namar balei ni haban kan mau balei ngamut ban penkut kumne balei ki saya ring ya tan ka film kadau ka long ba idon I handle ba kila penbu lang hante ngaru namar ngakan mau thik ngasnu ik ta jingruai aktor balei aktor urwai kamrep tak ba ubat yu handle jongka pawatila te da ini jingruai ka saripit nga khandai sin ha te deli bat barok la yabut ki samla bat kan te bat senrang e kawe o mutitana o diwana kitu all ekin krukuan te la ngala saripit haki hangti deli bat labun ba ki bayabut nga ngadas nguhun sutunat takar kombut bat ka daw mga klem pempau ta ka jing snow ko kerpang bat ngamle kerpang ngalong bet kumne kumbalong nri ka kubor ka bakadu ka jingtip ka ba ngasatip lan ikhu yeti observaro ka dei ka fama parliament ya ka ba SFU kala yalam ngalale isim menta ka fas parliament bat ngadei mga uba ya site neng kong bat ngamju salia lara ki saheb jongi director jongi minister jongi ki kren bakla te nga im ta ka jinglong bat ngam don kanu no jing snow nama ubahe la de ong sarman no penjaj mata lap mitang haka suki lami nang tu sa syak kenok yangi kinong rep duplicate kimtip hadu kanong sitom kai ka daong sitom te takane kalenti ya kabaka SFU kaptin lenti kaya lam yangi ipoi sikatong te kanuksa kabaneng kong kadai kane kaba kawai pa kawai kaying ngidon kam ban sim ya kakam rep kum kawai ni kibentai kongsan uklong snam jong karep habarum kaying jong no rep ndon kam ban khit jingbam nabar
bam ujing bam bami na kamre te mentaka singiru ngin sayo umat ujing bam ya ka ngila snahi ngila bam hi ngila tunggi nak per te tang kini ki kitin balangkot kublai sipun ya pi baro na klem nyol lene cher keteng yeno ngai kublai klum lang pi baro selik sup kublai Christmas kublai sentumai basuk bakmen ha kaneka nadu sweeten mit terter aduk bakut yung kaneka ayom Christmas pat adban New Year kublai